kublai bi barok ki bape ki kani ka cingkren nang kaktin ka jong blai kari ka kubor ka bani kot ka bang kwa kani ka por ba kani ka por mishimi kani kaktin jong blai nang ka bible nang ka shiti ka ar upol apostol chu timothy aka ba apostol paul ula tho chu timothy kani ka shiti ba kani ka por na puri kani kaktin ka jong blai kani ka kubor ani kani ka subject joni kaktin ka jong blai ka bang ai kani ka por keren pangga jingpin shtomben ikistan ni ga jing shale ben ikistan ni kita gi bomon ban imrublei nam ta uchi sukris kin shapin shtomben ri kita ka kubor ni kata ka subject agar ka ponan puli ni ka shti ga ar tumti nong balai ka khot ka bakhat ar ka tin jomblei kom ne bat baro ki bomon ban imrublei how chris jisu kin shale ben sngat man puli biang baro ki bomon ban imrublei how chris jisu kin shale ben hang ni ka tin jong blai ka kran sai ong baro ki bomon man imru blai nam ta ka tin jong Jesus Christ kin sha le ben bat kin sha in stom ben pi hang ni po jalam ka le jungi hang ne state me le jungi ki jing sha in stom ben ki jing sha le ben nam ta ki ba imru im hok nam ta Jesus Christ ani nam ta ki ba pleng Jesus Christ ka julai ba haru kata hang ni po jalam me le jungi bat ni ngole ran ban ong ban kam gani ga megle jongi kedi ga jela kristan mo boro kitip ki ong kumta henry kita ki kristan hangni po jela jongi idon nyop pusau pon 100% hatu nap na kini ki kristan kidai shan em ki kristan ki bishisha ni kidai em te kristan ki bla shakri ni kidai shan em te kristan ki bla long rublei ki bla im hok bat im rublei nam tau Jesus Christ hang ni ngasem baga jela me gle jungi ki babun ki ba pinch tomben ye kita ki bla pleng Jesus Christ ba kita be im hok nam tau Jesus Christ man ta ki be im rublei nam tau Jesus Christ ki ba pinch tom ne po jela jungi di kristan bat ki bru ki banambar ha be ki wan ban ne research ki wan ban wat cingtip hang ne po jela me gele jungi mano ki ba pinch tomben ye ki kristan ki ba pleng Jesus Christ bat ki ba im rublei ki ba im hok nam ta ka teng Jesus Christ di mano ha be ki wan chini ki le research be ki lam ki siam ma ki de hi kristan kolong ka ik sngo leran maga jela jungi nang bun ki bru benang don hap deng jing umdum ki bedan don hap deng jing syakum hau boman ki dan hap deng jing sngo nyam ge jing runyam ki jing sngo balang hadu ki sngo ba kata kapalang ka baki ki don kala ban ai benen ni ki sngo ba kita ginong sharai ki don kata kapalang ba don ki la ban nyalam ki sia benen kamau maki ki ditang ki brigi haban yang ka sngi bicar jong blai ke ai ka baki kai ke ai ka baki le pat hang ne po jele jungi isiam ba shibun ki de hi ki kastan ki pistom ben ye kita ki plap yang Jesus Christ pat khendiat nga kwa ban ai testimony fi ba hang ne po jela jungi hawai ka pot bangalet ban yalam hai gini ki tan hang ne po megle jungi de ki tan kam nda de tan kendong du kata badadin bangalet jela pa kata ka por ban le lap cherhem yu tura jisu ma kata ka por la one way bru bara da ka wait bla berngam ban mat ban pom da kata ka wait la nyalap gospel ben nyalap yu tura Jesus Christ ula berngam ma kata ka por berngam nga ku bru ngadan ka jinglong ku bru kawan ke jing siap ting ba kata ka por ba karen ngam sun thu stawi ke ege karen ye ke ei nga ong ngala supet yu tau bru ba berngam da ka wait ba ngala sumut mbia ba ngala siap ting ngala knyo ba sngutu ba ka jingya pala apajan ba kata ka por nga snyo bang hap kwa chi ban nyalap jisu ngala kwa tang ban len no jisu ngala kwa ban ong ban sange no kita ke jingalap but hakal ka por bo berngam ngi tu fi ngim stu but hadin bal kut kata ke jingalap bawan man aitin kong de ito bro bala berngam but bun sin niwan ni let ban nyalap gospel nyalap tang ne po shilong tang jakasor nyalap hang ne hapo mot pran kalong besuk superta syukuran hang tu pimpat mat ye kata jing syak keren ben pimpat mat ye kata jing syak berngem penyak
Mapi poi kijak kakak tukat ni apa jelajung ingit vi. Kita berngam man penyap. Kadang lu koi kisnong ke manlet ti. Sikini kitan. Panlet no. Tata di kedik lenti nyomer. Ilet yang apa kata kisnong. Bet kita kisnong ki ongi. Pina pan penkut no apa prabaje. Ada penkut. Ngin. Let dak ai pi. Ba kata ko por ngi tvi. Wala ka ching sing kadang ching tu bling ni haban penkut no. Ngi tvi hang ne pun jelajungi. Ni kum kita ki jang itwi pat ngap perkat pangin la dangian ap gospel kanom long kumta reposi la bangian ap gospel kalong kumta takada au khani kin kede kita ka jingmong kristan ka bishisha ni kita ka jinglap gospel ka bishisha ka bingin sha berngen ada sha penstom ini ben kaman abang sha penstom ni sha le ben nam takarteng ke jong chisu takada kodon kamingi bangin yai ne machkri tuai munsin ki long bi long pa ki long yosem ki snu tu bakla ba ki kun ki sang ban it ban penyang Jesus Christ ban imru blai ban imho ki le percaya ki nomor ba ki le tak kaplang free ki nomor ka tapang bolship ka ai beneng kanom la ban ai beneng ki nong lam ka nom la ban ai beneng kanom la ban pen im ni ka nu ko hun balang kanom la ban pen im yo breu nani ka breu ka bible ka tin jo blai ka kran sai i kam sol a nanong ka ba a wapus pu Petros Ukraine maong data haka kerteng ke jong Jesus Christ pinyo jong pinyam baka tin ke jong play ker keren sai haka gospel jong Matius minong ka pasan ngan puli fi hakan kapot tin jong play ko ongkom ne ngap hang uang nanang basan khachpo suk ki ba pinstom suk ki ba yo pinstom na ka benta ka hok na ban jong ki long ki mai ki benang hang ni jisu suk ki ba yo ban pinstom na ka benta ka hok chonga jisu uang na ban jong ki long ki mai ki benang suk mangam fi ki ba sha pinstom nam ta ka teng jong jisu nam ta ka hok ka bin la pding jisu Christ ni sha pinstom sha le ben sha be wat na ying chakan ta na yeng wat na ki bai yang sam ka juja ba tang na ka daw ba pi imru play bi shikri jisu ki kun ki shun ni ki kimi ki pa ni ki kimi ki pa ki shun ni ki kun ni ki kini ni ki bai yang sam ka kur ka chat ka shun ni fi tang na ka daw ka bi shikri jisu ba ki pin stom ben bi ki kan ben ni fi ba ki le ben ni fi ka pa ka de ki jinglong kristan na dang gi le ban ya gospel ni nyala bi jisu hai ki wei ki state ki wei ki jela shabar jong ne ge jela me le jungi pinsem ki be pinstom ben ya ki kristan kim dei na ka chinge kristan handai punsin ki de ne ki wei ki cha chinge ki bong pat pedeng Jesus Christ ki bong pat yo ge jing pen pedim jong Jesus Christ pat ki bong pat tip chipung jong Jesus Christ pat ki bong nget ye ke ne ga bible ka tin ge jong play kalong kumta si ki wei ki jela ne po jela jungi de ki dei ki kristan kalong ko small ran pi kamil de vide kristan re bina shoni te gibri bi shkri Jesus Christ bina kran be ni te bi shkri Jesus Christ pisngo ba ka jing kran jong pi kalong ka bopha re kam long ka bopha bo jisu ong byang ha kan ke menong hi khot ka ko ba khat we jong Matius suk ma pi ha bai ki kran ben bat pin sto mi pi bat kin ong ki tin bo man baro ru ye pi na ka benta jonga ha ba ki shulam ler hang jisu ong suk ma pi ha ba ki kran ben bat pin sto mi pi bat kin ong ki tin bo man lai po jat da ko mi pi nam ta ka khateng jonga bo jisu hang ni wong ba wong ha ba ki shulam ler kam kata ka chingkran chuki kam long ka bisha kalong ka balam ler kamau ki persi wo dong daw jisu paro ki jing wo dong daw ju persi jisu ki long kalong ka balam ler sudah kam long ka bisha ti kita ki shakri Jesus Christ kalong kunta kalong ka balam ler but pidapet ikui ki jela ki minum pechtom ki kristan kalong pasir khairu kata-kata kalong pasir khairu kata-kata kalong ka ba ima hanu kata-kata takadaw kadon kam yang ai piro ala ngila pechtom ni kita ki bishkri Jesus Christ ki bangit Jesus Christ nim sakran ben
dan kami pin kelah ka bumat tin jong blai ka onggos Matius nong apsau khot ka ba khandai kom ne enakum ta kin I know happy haka ba shitom bat kin penyap no ye pi bat pelong ki bela shun nak ta ki kin jaban riu baro na ka benta ka kateng jonga hang ni jisu wang kini pin shitom ben pi bat kin I know ye pi ka ban penyap wat ye pi nam ta ka kateng jonga bat baro ki jaban riu kin shun ye pi ha ba pi lap ye Jesus Christ sha ba ni lap Jesus Christ ni shaklen ben ten ki ong ki no hi kai ki blam ler ten ki ong ki no hi kai ki bapakla perkhat la na ngim kran ni ka tin ke jong play kata kan ken kalong ka balam ler la da nginang kren ni ka bible tin jong play kamlong ka balam ler namar dei bi ni kren shabar na ka bible ni kren ni ka tin ke jong play pi kamau ha ka por jong sim pat shaniru ha ka snem ru saw idi ka jing pin stom ki kastan kalong ba sirkai du ka tak ta du pin sha than ni ki sing bas ai ba miki ba la sa na phna kompong ro sa na phna ro gini ba shekri Jesus Christ bi nge Jesus Christ apin stom ki hakar kom ka ba isir khai ba du kata kata ada fimat kum kan ki jing pin stom ka balong real nam ta ka ba shekri Jesus Christ mis ong hak ta ka por ngan len ni Jesus Christ pi na klamu mun sim jong try Jesus Christ klem ka jing IT lut bat mun sim jong pi pinom la ban yen ban ban shikri jisu bon ki bro aba ki shikri jisu la da ki le kindu i jing sha tanju la kindu jing sha kran ben ki karan din no bat kim tre chu ban shikri jisu haru kata bar ka pai ba ka tin jong blai ka kran yang ha ka ni ka nanong ka ba shi po ba khot ka ba ar jong ka gospel Matthias ngap ko ngum ne ngan pule ti pin long ya ki bala shun da ki bru paro na ka benta ka karteng jonga hanrei uta ubada yene aka haban da kot uta ken ubani ola im hang ni jisu uang ti pin long bala shun na ka benta ka karteng jonga ma shun yang ai fi la pin stom ben yang ai fi na kam ta ka karteng jisu wa jisu wang kita ki bayine kin yo la im rei kita ki bom la mani ne kin nom la im kin pai den kin randen Ri kita ki bani yang shisha ya kita ke jinsha pun stom dum Jesus kin la yam kin den ngai ka tukani kita stom ni fi kadon ki jinjang ne po jitlan jungi ba den bi ke ba pren Jesus ki pun stom mi ka jing wa tu pa ju ki ta ki pen lau ki sop ti ki pen ya yo handu kata ki da bentu ben re den kita ki pun stom ki kran ben yo ki ya pa den wei pa den baki yap ngai thu kawan ke jing setting ni kat tu kan ni ki beri badan mentalang hadu ki haban kala ka bomot na don ro ke kawai ke jingja ka ba kilet ya la ki ki tan jong ni pada den ka khna ka IT man kala ka bom bas ka yang man phla man ke jing ba jong trai ba yang sem ki wan ki sho ki dan tang nam ta ga palang tang ta ka nyam ka ba ki don ni ti fi ki de shun hadu ki de sho adu ka khna ka nganam tre bangan phaiden bangan karanden ringen chakri kata ka de jinglong ka Kristen ka bisha ka bisha pen stom ben nam ta ka teng jong jisu bat bisha le ben nam ta ka teng jong jisu wang ne kila de shun yang ta kalau ki penyap jisu ro di ki platip ki ba pen stom ben yang ai fi ro ki di ki platip ta ka thau ni tu fi kalong ka pa ma ye ke chim chong ai chong pi ada ni pen stom ben nya kita ki plat pen jisu Kristus ni le ben ke jinglong Kristen ka ba bishop ni stom ben pida shale ben shang it fi ka de ke jinglong Kristen ka ba kan jam sim ba ka long ke jinglong Kristen ka ba shisha hang ka tin job ka kran biang gospel Matthias no ka ba shipo ka khot ka ba lai phun reo wat ki ba yang sem jong pi ru ken shun ni pi ba ken le ben ba ken tu ba ken kran ki tin bom man lai fu jat ni pi ada pi pedang Jesus Christ ba pi idea la ka jong jing ma shakri Jesus Christ hang ni ka bible ko nanong ka ba shipo ko lai phun reo Ombat kinong shun upreu kin long ki ban nakaying chung uhi pepi. Kinong shun. Ye kita ki blap pedang fi kin long nakaying ka sem chung pi hi. Kinong ye lep sa kin long nakaying ka sem chung pi hi. Takadaw. Habi pishat fi sha Jesus Christ penmat ye kata. Kani in kedi ki jinglong kastan ka fi sha ka fi sha. Banyak ki senan Jesus ro
Kiyap din way. Ida siya penstom ben. Apostol Paul siya penstom ben. Syatit, syabom. Jalan tamauro. Stefan ru yap. Nam tahu imrublay. Nam tahu Jesus Christ. Banyang menyelam gospel. Jalan tamau yap. Bubun kibri jong blay kiba yang siya. Kiyap martar nam tahu Jesus Christ. Hang nikin Jesus ong tahu bas. Paduno igijim. Nam tak kakateng jonga un siampan. Bau tahu bahwa ban laim. Unam siampan dalile. Kani gini kijing long kastan kabisya. Al pi kwa machikri Jesus Christ. Ngangit pi yo sngowi gini kubor kabanga. Kerana gini kubor ba nga ay katuk ani kita testimoni kabijya ne po jala jongi. Ngangit sibun kabijya kabanga nga palapan tipan yui. Ring hindray kabanga yui nga keren ya kata. But bun sin hingi yui kande. Hawing stang man lit ya ap ko sa yanap ko spelili wan but bikinap snap an sya skor. Hadu kata-kata. Kata kade ga jala jongi. Takarau apa sopol beli uang tu yang lap saya kikur juga jenget ni don kaman yang lap cua hai ki Kristen ki kita kikur jenget ki Kristen ki belap long Kristen ki ông yang angit Yesu ki ông ngit tangka shintur rega do na juki ka jengai kim don nyu beli bisya bakadau ngit wi ha kumbo apa sopol kran uang tu yang lap saya kikur ka jenget takadau ngiyeng ben let yang lap takadau ngit wi al piyang men let yang lap i jakai ki bakam ngit wi hang tapi sesuatu ngit wi ye kita ke jinglong Kristen ka bisya Pisang kadai kan ni kita cinglong kastan ka bisya ka pa pisya penstom siya nam tak kateng yung Jesu ngangit pi kini ko boleh sedon na pi pela jukran ben pela jutim si ki boleh jumlah ki baju yalap pela kran snew pela ka bomot ka pozo pi ka partner utrai nang isni pi ada pi pet i social media ki di boleh ki ba kran ben ki boleh jumlah ingit pi kran ben jumlah ingit pi ki don ki bayap hang tu namar ke cing bisya jumlah tak ada ko long ko pama Lana fikir ben kita gibala syakri Jesus Christ ba ila pnem Jesus Christ wat kan ben bat wat ila persya pio sengu gini ko bor ngangit ubling kor kui pi ban ngangit ubling kor kui pi bro giba pet ba giba ui gani ke cingkran yang gani ko bor jong blai ke bangakaran ko ngangit ubling dar kat lebat pi nam ta ko bron jong blai amen